MLA ka umroy uba daman ba lamare menta kasingi ula pli pai pa ya ka sub center ha ka shinong nong trao ka ban pen bat kami ya kumba pratri ki shidong ha ka tega than balate ha ka jingnut kumba san lang da ka VHC nong trao la sakhiru ha ka tega singi ka jingpli ya ka tega sub center da ka jingdan lang ka kong e kardu DMHO ka Riboy district uba Robert Dempep rangba shnong ka nong trao ki nong tre ka tanat ka kot ka khia lembat giwe ki rangba ki te ki pratali ki shnong ba ka te ka sub center ka hap ban kami ban ajing shakri ki kentop ya ka shnong sarang nong trao bangla lum dengan lum rit kerteng wa mentan mau kuduk kabalong jingker khu ka bakrao man penyajan shaki padba ya ka jing shakri jong ka tanat ka kot ka khia khamtam ki khulung bat ki long kami ba armen haba karna ka ka sina kalyang uba daman ba lamare ulong bakani ka jing play ya ka te ka jaka sumar ha ka te ka shnong kan long ka jing khu ki padba ka te ka than namar ki jing shitam baret barya kim dan kam shu ban len shiki jaka sumar bakam jengai ka bakta ya ka jinglut jing sep jongki ula kerpat ru yaki nong tre ka te ka sub center bakin ai ka jing shakri ka bapaka manummi ka nu ka jing sha ken tho ni ka jing torti ha ka rukam trekam henry ka te ka jaka ai jing sumar ka re ban long ka jing mentoi ki padba ki balit pha sumar ha ka te ka jaka sumar kita ingin play kita kecil airbox atau RB ini ingin out ingin play ini kita kumbang long mentang layo kan play sendon pan out itu rupan ketika segi play ya kak ay bagai sub center kan long ka basakri bha sakri khambha eka koi ka khya jong ka ni ka than hi brokwe ba jong ka ni ka shnong hi brokwe pada don kanu ka jing nga ku mu MLA no yalam jong ka ni ka than ka dong ka jong ni nga kloi ban penbit penbiang lele ban pende lele ban pendak penbiang ya kita ke jingduna ki badan hapo kani ka sub center akwairo ka jingkwa ka jongahi bagini ki staff ni ki nong tre hapo kani ka sub center ro kinlong ki bajai bat kinlong hero ki badan mensim ban sakri ya ki pai ba agano galiang amar pon se menta perteingi ka juk menta agi di mana tangga kahel agi department ki beper ki boni long ki besutre bansu ablon kutnai penginyo ka jingsiu lele ka tulop ka jongi ka kamban trebat kimdon na dum sem kata ga dei ka besniu ha tanga karpat long ba agi ni ki por ki si bersawan na do bangin mata ka si ka dei ka si ba play ka ni ka sub center ki nong trebat ki staff ni hindi ki bateri na do sem bat lepat sem yaki nompang ini ki patient na kermen skemiro bahagi por kisngi kisnem ki bansawan ki bansalei kumamentaga sngi kadai ka sngi bangin pleno ikani ka sub center bahagi snem aki por ki bansawan kinam don ka ka jingye thu khana ka basniu dan ka ki complain ka belong negatif namentaga ni ka sub center tu poch nong krau kajing kuah kajong nga badhiru kajing kuah kajong piparohi kan long ka service ka babit ka babiang badhiru kumapala pendi ka tu script menta tu goi ka tega moral ka pendi ba ni don kam inum dei sore banyat aga tu lunti ka juk ka bamandai ngire banyat no aga lunti ka bujuk ka bamenta namar khnang ba ya ka jingbit jingbiang ya ka kot ka khia namenta ka jong ka kme ba benta jong I khunro tengah agar ni por ke jingkar par ke jonga ya baro prat ligi ni snong bagani ka sub center kala don menta
Hani hajan hasilong jong pi inde sure sejengai to soba pendon kambhayaka wadhiru kumala yo ingi tu kumolol jong tu script te khamtam kani ka sub secretary kade ekinong khakun ba wadnam botsai ka tu dusturiti jong ke berim pan khabe hing to soba wachni sub center kitiar gitar ki staff kilapiang nang ba pinyo ega jing sumar ka papaka ba kawet ko biang ba hiro ega kmeru kan long ka baba ba kham tami khlung iban su nang susang mayo ego pertiru kan long ka babit ka biang ka baba ba inyo ban he ban san te grukum ka bade